Ubak sumar lang swer ubala ino ikashuki kum President Jongseng Sanhima Sima United Democratic Party UDP Youth Wing Gariboy District Unit ula ajing penchai hadin bemi kijing keno ba ula penyeso elade bat kawaipat kasing Sanhima National People's Party NPP ula penchai bakam shimla long kumta Henry mentahi udang latlut bat pompat don setia syakanu-kanu kekenhun Sanhima neki political party. Ubah sumar lang swer ulalong uway ni kishispa arphongon kibalay mi lang nakaseng UDP haga khatnyaw tarik kurempang arjar arpoar contribute General Secretary ubah Lawrence Nongrum u advisor ubah Renal Kharkamni bat kiway di kinoya lamba khmat jang party UDP na Nongpo constituency. Kumban shipentip lat na ubah sumar lang swer kiway pat kibalami no nakaseng UDP kilalet ban penyeso no bat kaseng NPP. Khot jonga kani matasi kalong ban penchai habedi bat ki khubor balami menakani nakaliang di press ba ngala resign naga party UDP kum president jong ka Youth Wing Riboy district Henry kami bat khubor banga ngala rung cha NPP Henry kamdei kumta ngamsim la rung cha kanunu ka party Henry ke shulong bangala resign kum president jong ka Youth Wing Riboy district te kadau hi kalong ba dan kijing ibu mesu jumat hangni hangsai hapleng kijing kam mo habang iya la kayeng tingi don hi kijing thot te kata hi kawai ka banga ko ban punchai si ki parok par jor nga ki beji trai lang ban nga ka party UDP banga ngampat join yang nuno ka party hoi kadan ka jing ekran habede bat ka umsning constituency people forum Henry katuru kampat yabait nama ngi hab ban screen ya kinong yalam bagi ban trai how to party kilong kumnu namar ka percaya mentahi kalong ka ba ka jingele hakni ka kanti ni kal action arkulai kalong kaba ngingin hapan perkat kum kisamla kum kirangba kum kilong kumi long pa ngi hapan perkat kata gadi gawe ka dawe kaba ngang akwa banong ipi bangam sim padrung sagan no party ndre ngarang long neutral mat ni kwa ban kersan ni nu breu bang idan ke jingkermen ba untrei na mata kalawe jong kari ba kajat ban riu namar ka bakong san kawe ke jingkli ka babu akhmat janga kalong ba kalawe ka bakum no ngin ay ki khon ki ti jungi bat ya ki persa ki jungi ki basyadin namar habangi phai sha ki kat tu kat ni ki agenda la ni kata ki jong ki khol samla kari ki bala IT la ka jingem ha ka jingele la rengin phai ki seng balang ki jingele shibun ha bide ka bening kong ba inner line permit ha bide bat kane ka issue jong ka railway bat kiwi ki issue ki bengi i ba bon ki la dep IT la ka jingem bat kumju menta ki bon ki dangele nam ta kini ki issue te haba kini ki khol samla ki le asura manu pat ban kren namanta jongki hapo assembly tingidan kam ya ki khon samla ki batip ya ka jingkya jingson jong kajat benriu nang makinla ban wan chakman ban kren lem ya ka jingele jong kini ki khon samla jingi ki badan hasura bat ka party mata kumbangi yo i kidan sibun ki bami bat ka jing prang jong ka congress kalapun kulmar slim ya ka state borokobai namar kata ngidan kam ya ka wai ka party ka baklan bakanyalam ya ka jat ban riu jingi telarangi phai sikiwi ki party kidan sibun bat ya ka tangi se kran hakiwe pat kibor andre ya ka pamantang akwa panong epi banna kalyang jonga hi ngam paddan chakunu ka party andre ngadan hapdeng ban ngan pai yanu bangan kersan ha kisi ki banwan andang yo ya ubriu bangi kop ban train namata jingi bat khamtam namata jingi kari bhoi mo larangin mai kran than chawai ru ngi krani kari bhoi la jong tinggi dan kam ya candidate laki long habro santali constituency gidan kam yu candidate ki ban kren namta ka e kasen jong ka jat ban riu ko jongi bat khamtam ya ka e kasen jongi ki khon samla ka than ji bhoi namar ngi ibun ki issue ki ba hakmat te ban kren ha assembly gidan kam ya ki briu ngim dan kam ya ki nong ai ban ai nakmat ringi dan kam ya ki ban kren nakmat ngidan kam ya kata ngimdan kam ya ki ba sam scheme nakmat ringi dan kam ya ki ba kren nakmat hapo assembly kata gade kawe tinga kerpan sigi pai ba baro bachi para parjor ki be juya tre banga bakani kanti banginya perkat ya ki briu ki badan ya kalawe na penta jemi ke jat bandiu ke jomi